Kibor pulit kila yok bantam haduk khat prat ki met yap jong ki nong trey par. Hadien ka jing bethei hapo ka wake party do yong be an ha East Giant Hills. Kabala jia ha ka stam santrik rempang. Ha kabala ngai ru bagi dan dagi pongut. Ki nong trey par ha ka por bakate ka jingja kalaja. Na kalian ki kinhun ai jingarap kidang beteng ban penlong ka jingwat iki beriu ki bayok lat im ha ka ni jingja kabala jia hapo ka ni ka par do yong. Kabadan hamen sengan hakathain Tangsko East Giant Hills, kabahap hapo umpleng police outpost. Hadien kajing to okit benya, lapun thikna ba kaladon kajing bethai hapo ka krem doyong bean, hakabala subajur badai ki phongot kinong turai par, kila sakut sapo ong Superintendent of Police Vikash Kumar. Kikin huan ai jingarap kila 1 point mardor syakani kajaka, bat ha kajing persyang borba ban ai jingarap kila yok bantam haduk khat prat liki met yam. Na kate kajaka balajia kat jing bethai, ula ong haba benram, bala yok ban pelaj im ya uwei ubriu balangat ha kajing mensaw, ya ubala penkan riak no syasyulong, ban yo ya kajing sumar ka bakambiang. Kalkin huan na ka National Disaster Response Force NDRF, ka State Disaster Response Force SDRF, bat ka Special Rescue Team SRT ru, kidang tereshitom ha katika jaka, bat ki jing persyang ban pelaj im, bat lap dia ni ki beriu ki bedang jaar ngai, kadang ya syakaman. Halor ka ni ka jingja, la register da ka suwo moto FIR hapok Kliret Police Station, kat kum kaan MDDR Act, ringkat kaan Explosive Substances Act, bat ka jing to okit kalaya syakaman uloong. Lada don kino kiba don jingtip ki beriu ki badan kti halendat jong kani ka kambean, lakar pat bakin pentip mardor syaki police station ki ba marjan, hakaba on bukri ki kerting jongki, bat ben ai ru syaki da ka buskit ben rap USP.